don keketin ke basiau tenat bah ke baong kumne haswa ba pin kran to ai ba ka to ka jingkran jongpi kan yait leng ba yaki lai teli ki sertap ka banangkong hato kan ne keketin ke bangan sakran kan long ke basyong dor ke ba ar hato kan don kam yanga ban kran yaka ka balai hato kala ne em ban pengkela ya ka jing em jong kiwe ubriu ubala ban te lakam ya ka keketin jong ubatip ka ban kran meno ban kran ha ban kran berkat no ban kran dan ong pi don kibala ban pensange ya ka jing job bakan wan ha ka jing em jong ka ketin ka bang kran ka longkum utu khnam uba shisen bangila pelat na karente nyimla syu ban bat yu lene ban yo biang yu ka ketin ka bang kran lene uthele jongi ulongkum ko wait lam arliang serti ka ba ladangi la ban kunangkam kala ban ot yakiwe Henry larangim la ban kren kan ot penban yangi namar ubru ubom nang ban kren barbor ubo yalade hakajing im jongo kimla ban te lakam yaki hakajing im jongki wat menta hakini keski ke bangi im don kibru kibakren tang ban penlek ran yaki we kikren klemda perkat tang ban yo yak buram kim salia ban thokro kaketin kalong ka baklan bor bha bat kala ban penkela ia ka perthe ladangin nang kumno ban keren kumta kita kibru kibatip meno de ban keren katno de ban keren kilong kibru kibaklan bor bha kajing ngap jar lani kajing bombon keten jong bru kalong ka ka baton kam tam ha kajing im jong bru habang ong hang ne kajing ngap jar a silent kam shamut bangim de ban keren lani tang ban syuk ya ka suntur jungi habang ong hang ni ka jing jar ka thau ya ka jing kren ka badon ka jingmut ka jing bon kten ka kadeu ya ka jing kren ka baklem da puson ka jing bombon kten pat ka kadeu ya ka jing kren ka ba puson ba kibatip lano ka de ka por yanga ban kren berkat no ngade ban kren ka jing jar ka kadeu ya ka fokus ne ka jing mi ba halaka jong ka kam manta keski hakane ke video junga ngan IP yaki santeli ke jingtoy ke bangiyo na jing bombon keten jongi bonsen philap yakane baki bru ki bobong keten ki yo shibon bhaki perlok Henry kim juyo yaki perlok ki bashisha Henry ki bru ki baduna ke kenten ban keren ki long ki bru ki bayo bha ya ke jingshanya tongin keren ka ke jementoy ke bangiyo da ke jing bombon keten kamanangkong ka penlong ya ki nongshun ban kulmar uwe uriu krau warrior jong ke China u ongkum ni unu ubru ubajop utip lano ban keren ban lano ban om keren he who know when to speak and when not to speak bonsen ujob yakin nongshon jong u daka jingjar jong u namar kimtip ka ka ba unsale what will be his next move kumta haba ulong uba jar kumta kita ki nongshon ki fokus no ya kata ka jing jar jong ki khmi dan ki sngap ya kata ka jing jar jong badda ka balek kumne kita ka nongshon jong kin sakulmar kumta bonsen haga jing em jongi ladangi long ki ba jar shubo menta kidon armut ki biru ki bayania utei uwe ubru ubun ktin kadbah une uwe pat ulong uba jar ulong uba jai pat bonsen uta ubru uba bon ktin unsalim Henry uta ubru uba jar uba keren tang ya ka kabade ban keren unlong unong job badda kabale kumne pila ban control ya kata ka jingile hakti jongpi bat haba kata ka jingile kadon control ha kakti jongpi daga basuk pila ban job ya kata ka jingile ka jing jar ka wanra ya ka fokus ka jing khmi ba ka jing jar kam shemut ka jing bomdon ya ki ktin ban kren Henry ka jing don ka jing khmi ki bru ki ba jar ki don shibon ki idea ki jing shempang hapo ka jimut ka jing perkhat jengki Henry kim keren lada kampat de por ya ki bakin keren lada kitre ya kanugunu ka kam lane ya kanugunu ka project kim ju ya tho shwa lane ya tho lupa ya ki bru bakitre ya kata ka kam lane bakile ya kata ka project bat phikwa ban yo ya ka jingjob ha kata ka kam ka ba phitre ke ka baton kam ya phi banle kalong ban khmi bha lane ban focus ya kata ka kam ka ba phitre haba phitre
ya ka no kam tre bet tang ka we ka kam haka jo ka por one step at a time. But daga ba mi bha daga ba concentrate bha ya kata ka we ka kam pin yo i kumno kata ka jingjop kan wan ha kejat jong pi. Ngan ya thoi pi ya ka khana jong u Elon Musk we na kibru barus pa tam ha ka porthe. Juk ren than ki ong ba ha ki por ke ba udang red juk ren than bat ada ki we ki kren ya uru ju sngap bat ju pen phai khten ya ka jingkren jong ki we hado ba kita ki bahayeng hasem jong u ka kemi ukpa jong kila mut ba ulong u ba kulut bar kumta kila pen I doktor yu bat haba u doktor ula check yu ulap ba ulong u ba koj ulong u ba normal bat u doktor u yatho ba ka daw jong ka jing bom sngap jong u lene ka jing bom pen phai jong u ya ka khten ka ba phikren kalong namar ba u focus lene upen le jimut bah ya ka no kam ka ba utre khten pharang ka ong a laser focus ngin poi shikabenta ka bala ka jing jar jar ka kren bah ngan IP da ka nuksa teng teng fi yo I bah ba unno hikai ukren lane u hikai kot amdan ki ba ngap yu Henry lada u ngap jar kensan pin yo I baro ka we ka kelas kan sas pela kan sas ngap jar balai unno hikai u ngap jar bat kin keren ke ka ba uta unong hikai un sakren bunsin ka la bande haka jaka ka bangi tre lene haka jaka ka bangi pule lada philong ubru ubabon kten bon ki ban yo sngo yapi Henry kim ngap yapi Henry lada philong uba jar jar bat lada fikren baro kin ngap yapi dan kten ka ba ongkum ni lada ka suru keren jong phi kalong ka ba jam don ki ban sa yo sngo yapi Henry lada ka jengkran jong pi kalong ka basisha baro kin ngap yapi kumta wat long ubabun ktin Henry tulong ubaduna ka jengkran ubakren da bishar batle da thau ka basaw ka jingjar jar ka wanra ya ka jingedei ka baskem bunsen nga joong yakane ba lada fiyai rengkat bat saungut kiberu ki bajob ka kerteng jong uta unong job ubasan kante ka jongpi kumta ka ka badon kam yangi bangin le bandon rengkat bar kita kiberu ka job ka don kam yangi bangin don kata ka jingide bat kita kiberu ki balong kinong job pi don kam banyo ya ka jing shania naki bat bonsen ya ka jing shania ngila banyo ta ka bas ngap jar ya ka jing keren jongki bat kata kalong ka jingle jong unong job pinyo I jukran usngap ya ka jingkran jong ki we bunsen pinyo I ya kane baki bru ki balong ki nong job haka jigim jong ki kim ju bung kten ki long ki ba jar jar ki kran tang lada ka de ya ki ban kran bat lada ki kran pinom yo ban kentai wat tang ko we ru ka kenten ka jong ki Henry unong rampat pack non stop ki kten ki ba ukran ki kren shipang ka jing job jongki ki kren shipang ka jing le jongki bat ki ya tho briu ya ka ka ba ki don da ka jing mut ban ban khlew ya ka ka bang don Henry ubriu bastat lani ubriu uba job ju khlew lani ju ya tho ya kata ka jing job jong u pen ban kata ka jing job jong u hi ka kren ya ki briu kumbang jong pi hashwa ba phin long unong kren nang shwa kumno ban long unong sngap kabenda ka bakhado bonsin ha ka relationship lene ka jingede kala bande ka jingede rangkat pat ki bahayeng hasam jongi ka jingede bat ulok lene ka lok lene bat ki khon lene bat ki perlok jongi ka don kam ka jing sngap ngide ban sngap ha ya ka kenten ka baki kren namar ka jing bom sngap ya ka kenten ka baki kren kala ban wanra ya ka jing bom sngau tho jmut teng kimpat pendep ya kata ka jingkran jengki ila kene kten bat ila pan phai kten yaki bat kane ka wanra shaka ka basnyu kala ban pan pat ya kata ka jingede hapadeng jongi kumta ngede ban sngap shwa ya kata ka jingkran jengki bat enda kila dep lane kila pan kut ya kata ka jingkran jengki hangta ken ngila ban pan phai kten yaki lane ngila ban ai jimut yaki kini kilong ki santli ki jimentoy ki bangin laban jo dak balong ki bru ki bajar jar kumta naduk mentakas ngi wat long shu pi ki bru ki ba pungtin ki ba he tang ka jing khlo ubriu ubabej punsen uyat holut ya ki bru ya ki ba ukendo
bat bonsen hakata ka jing hello jongi hakata ka jing bung kten jongi pek ngim la shu ban te lakam ya ukten lani ya ka thale jongi bat bonsen ngi kumphala ya ka aka ka bangim de ban phla bat da ka balek komne ngi that daladi yalade komta wat long phi ki briu ki babung kten to long phi ki banang ke ai bankran menno de bankran ha ai de bankran bat katno de bankran namar ka kten jongi kalaban te ya kewe berkalaban penjot ro yangi ngin sai kendo phi hakiwi pat ki video tat hadukot kapor bye bye stay safe